Kidon kumbah nriu tuli ki testimoni hakabak nyongut ki samla na kari Colombia klapla shapang ka jing ya tu pau jong troy su shapang taka dujok ding ka bashur khai ha ka testimony ka ban kong ladap ka ban pen sngaw pi te ka ni ka testimony ka baar ka ni ka testimony ka baar pat ka de ka jing pla jong ka wei ka samla ka ba kerteng ka lupe napteng kini hin riungut ki wei pat ki blayo ya ka jing itu pau no troy su katkum ka ni ka story Kidon hadu nriu teli ki testimoni ki ba kini samla klapla kumta ye ka baning kong la dep kumtu kumba plek sngaw te ka nepat ka dei ka jingpla ka baar jang don sakumba sau teli ei ki jingpla ki ba kini samla klapla ka testimoni jong kini samla ka ba jrong pa kumta ngamla ban pule tangchit sen ye baro phila ban snap ye ka testimoni na ki wei ru ki YouTube channel lani phila ban page na kukal ru phlap ia kani ka jingshisha kabala pla da kini samla shapang ka jingjia ka ba kilai kendu ha ka wei ka step katba kidang thmu panlik kai picnic kalupi kelas dang kumni ia kani ka jingyathu laine ka jingpla jungka shapang kani ka jingya kendu ka ba mayan ka ba kamla ban perkhat ringkat bat ki hinringut ki wei pat ki para samla khublei shibun ye pi baro ki hinman ki para chunga ha ka kerteng ba im jung utroy jesu Tungin puli ka tin ublay na kasam ka bakat pra na kadikhat ka bakhandai ula pandam ye ki benang ru bat ula wan here ka jingdum ka barban kala don hapo kislak jat jung utrai ula kner la kakti bat ngalabat ye kakti jung bat ngilas dang ban here ye kata katliu lani kata katunel ka badum bat ka jingdum jungka kalong ka bangimla ban batai ka bangamla ban yui tangyal ka jong kaktiru kata ka jingdum kalong barban hadu kata kakti kamla tang ban syam ia ka kenro jong kata katliu ka jinghiar jungi kalong ka bastet kata hadu bangas ngau kumba ka mensim junga kalayak hlat no nakamet kat pangarang yat kensan ka wan ka jingsma ka basngau syurkhai kum ka jingsma jong ka doput ka khamsniu man la ka klipmat nang tang layo sngaw ya ki million ki mensim klem sange ki aperta ki akang ki lanyar ki ut ngala sngaw shapting kata bat ngala phai su trai ngalong trai shanomen yalam yanga trai sobha isn ayanga utrai ulong kalong kabanun kam tikun ba phnyo i yakani kumta ba phinla ban yathulam shki weipat nang tang lap tang ban hiar yak takatliu kalong kum ka reng hadu bangin poi syakata ka jaka ka badum tam kumba weng ya ka perda ka baka ya ki khmat junga ngalayu i ya ki million ki thliding ka ba khamsniu shushu ngalayu sngaw ya ka jingut jinglanyar ka ba sngaw sharkhai ka bangamla shu ka ban sngap ya ki ngala khnyu shisha ngala ong try sngaw bha try tu isn ayanga sngaw bha wat yalam yanga syakane ka jaka map janga Hakan ka por ngam shimla perkhat bangalalong kanong wan jingo ya kadujok ngala perkhat pa kadai ka sngi ka jingkhot no jong try men bangala yang hakmat try ngala shifting da ka bakhnyo namar ngala perkhat bakani kalong ka jingkut ji ka jingem jonga ngilapteng ban hiar suki syaka weipat ka benta ngilayu i ya ki thliding bomla nyoshu baju sngaw ya ki million ki mensim ki bayam da ka wei ka sur nangtang layu i ya ka me kabla shna da kadin henrei kan kami kam shimla ing halor chung kata kami imat ki don kita ki bilor bier imat ki long ki jingdi pengat henrei ki long ki badap da kading kat bangrang pej kene lapau kan san uwe ubreu kadok chung u kala jotlut bat ka ei ka brangsa na ki jan chung u gilong ka kenjakti ba meding ula do no iki khmat ka sentur bat barok snu chung u na ka jing ing kading uta ubreu hoba yo i utrai lastang ban yam dak bacam batloong ko try tu isen ayanga ngadon haka jingpang na ing hakading sobha isen ayanga bat seino yanga nakanika jaka utrai ulakmi hu dak jing sngaw sun ai bat ngastang ban yo sngaw ka ei ka bas acha kakti junga ngalakmi batsham bakadeka snam jong jisu ka snam jong utrai kalami na kikti jong u kat bau dang pej isen ai ye uta ubreu ubala chak kerkut haki thliding
nang tahu breu ula pai syapang kata kemit bat ula lek bat ula syem yu bilor henrei menbau la sedang bandi na kading bat katdam kalap thei na utau bilor ula kenran no yala kakti bat ula lenyar ula lempat kat kata kapangampat yu sngau bat ngampat syem haka jing emjonga ula lenyar da kajing sitam kata bat kajing sosiru ula sedang di ya ka ei kabadon hapo uni ubilor henrei uni ubilor udap da ka asit bat rendang jung bat ka kepo jung kila ing ya ka chalangmat jung uni ubreu la shon shap da numbar riu spa riu penriu ha ka shadam jung kladon ka kenjaplet lani kanar bla thau na ka jajnar bomla bantip bat ka bomla ban penjat da ka jingklut kading lani da kiksan ya dujok kladon ka tu ka ni ki jingtho balatho aka henrei ngamla ban suthu yaki utrai da ka jingisen ei bakrau jung ula ai hanga ya ka jing batai ya ka ei ka balatho kumtau utrai ula penchai ba kata ka jingtho kalong ngadon hangni namar bangalong unong buaj lani unong dikiat bashir khai uta ubreu ula kerpat utrai nak banta ka jing isnai henrei ka kten ublai kalong ka bashisha keladap panyatu hangi haka korin baningkong kelenong ban reu ka dikhot pachipau lemnei ke batu lemnei ke ba ikwa lalot lemnei ke ba buaj lemnei ke ba kranben lemnei ke ba kwantam kin yo ken ya ka hima ublai kat bau ni ubriu udang lenyar ngamla klemda keli utrai nglaong ko trai sobhaya thu yanga hatu ni ubriu ulatip na em ya ka jing pen im jungme utrai ula jubab da ka basongsi haoi dupe ulatip chapang junga ula priang yanga kum unong pen im jugu henrei shimla shakri yanga haka por bodang don haka ne perthai ka kertang jong unai ubreu ude uluwis ula lenyar bat ula perta kham jam shushu ula ongko trai kat kani ka jing jenjar kani kala penjenjar sat yanga sobha isen ei trai yanga ula sedang ban kener ya la kakti shu trai henrei utrai ula simpen ban ya kakti junga bat ngile yayat no na kata kathliding kala bamdu yu uluwis kala kham shir khai shushu bat ula perta kham jam tu isen ei yanga trai tu isen ei yanga nang taula jakno hapo kita kithliding bashir khai ngilap teng banyan kani ka jaka kalong bahe bat ka ba iting kata ngilech chajan ka wei ka thliding bat ngalaong utrai em trai ngam kwa shu bandang yu i kani na kerpat ya me ban map yanga ngam kwa shu ban yu i kani kumtang la khaprip no ilaki khmat rei kam mentoi setia ban khaprip ki khmat namar kalong kumba pechi ngadang yu i kumju ye ki ibaro kani ka thliding kalahiar sukiski kumtang lasdang ban yu i ya ka wei ka priu ya kani ka priu la tap da kakti bat kata kakti kaladap de ki kenjawi kaladon stang katu kanik snyu kebrang don ka kli jungka bat la shet ya ka da kakti kabada kading bat da kiwi ki bom juyap labam ya ka da kita kiwi barok saudong kamet bat kala perta ku try tu isen ayanga bat tu map yanga khmi anga kani ka jingpang kata try tu isen ai tu shimno yakini kiwi nga tu shimno yakani kani ka jingpen kurdit namar ka pang kata utrai shu pechaka da ka jingsusi ka bakrau kat bangarang bat ke ka tijung try ngala suthu ya ka jingpang bat ka jingsusi ya ka unut jungu na ka banta ki mensim ka belaja bat balajat ki belas thang ha ka bom cukut ha ka thliding ha ka dujok kani ka briu kam don shu ki khmat ne riming chentur henrei ka dangla ban yu i bat yu sngaw ngayu i ba ka bat yu bilor ha ka ti utau bilor udap da ka asit henrei kani ka briu ka ngai ba ka long ka jingta pan ubi ngayu i ba ka de ka asit bat man ba ka senrai ka mat jongka kala ing watla kata ka senrai ka ta asit ya ka mat jongka na ka por ka ngaidro ba ka dang ya ki jingdang kping ki ba itenat henrei ngayu i ba ki de ki pseng ki bala klain saudong ka rendang jongka ka ngaidro ba ka dang ya ka khadu ba itenat bat ba ramdor henrei ngayu i ba ki de ki wi ki ba jrong
kibla kelan ye kakti jungka keladang ye kanar plet haka syadam jungka kumba uwei pu uwei ubriu badon haka dujok uhabdang ye kene bathang tala tho ngaladon hang ni na kamenta ka jingtu ngalabat ye kakti utrai habang loi ie kiwi baki samling ba ye kamet jungka kamagdalin klaphai saudong ban pek ban wat ye ka erik ei ngalakli utrai sisin ngongku trai kani kabriu kelatip na em yami bat utrai la jubab oi pupi kani kabriu kelatip yanga kamagdalin klasdang ban pek saudong bat kalong ku trai syai ketu kabriu kabayakran bat nga syapang jungmi hakapor bangdang don hakani kapertai hangnu kadon ngaladon hangni lakhat sansnam ngam sim la yu iaka syai ku trai kadon ngatip ba kamet jungka kamla ban kela namar bakadok jungka kayai sa kumju kala persyang ban kemit syaki weipat ki thliding ban syam yak tu kabriu ka bakran haka syapang utrai hakapor bakdang don hakapertai utrai ula jubab Magdalene kamdon hangni katu kabriu kabayathu badyalap yapi syapang junga keladon batnga haka hima kibdeng hadin bakliyo sngau yakani kala brat jalade syapok kathliding bat kala ing yaka khampalat syusyu bat ka pletnar jungka kala penram yaka kum kanung tu kat bangidang yaj ban peteng berlau trai ngaliyu iya ka jengtho ka bakrau bla penyang bla dap la kiwi bat bla chna da kana saw hakidak ki bahe la tho kumni welcome all layers an kosiper kabamud la pedang sobhaya baro ki balamler bat ki balorni hakabakut jong kata jing peni keladon kapung ka bajendong lakun ka ikum kapung kendak ka bameding bat nang talai i ubreu balengkhuj bawan pau kata jing peni kat ba kidang wan hap bat sentut ia kasni do jungki lakho bat la penda changta habaki hap kata kapung ka bameding uthli jungki ulaklahe hadu bondap thei bat kiwi kilami haka jaka jung uthli kani kalong ka jing sedang jong ka jing kordet kakten ublei kalong haka sam ka ban nyop hulai ka dikhot ka bakhat phra bat ka bakhat khandai shisha milabu yaki haki jaka baptut me penno yaki sia ka jingjot a kumno kila kala long ka jing kanja kumni la bamru no khoj yaki da ka jing sutrem hadin bangi la yo iya kani la shimno pat yangi shabar na kadujok ngadakwa banyathu api ba ka benang bat kadujok hi khamlong shisha banya kani ka perthei bala ban yo i ka bangi tip kadai hangni ba phinrai hangno ka ei ka jaka ka ba phikwa ban lek ban penlut je ka bom jukut bat utrai jisu habneng ne ban lek ka dujok ding ka bla thang raham utrai yai ong yangi klem ka jingkhoj omdon ubala ban yu ianga klem ka jingkhoj omdon bala ban yu ianga hebru klenong bakar ka dikhot bakat saw nakata ka daw balai nge yathu api ya ka ju menta klem ka jingkhoj phimla ban yu i utrai kani ka dei ka testimony lane ka jingpla jong ka lupi ka weina pedang ki hnrungut ki samla napo kari Colombia kiblayo ya ka jing itu pau bamayan jong utrai jisu syapang ka tujok kublai shibun perlok ya pibaro ka sngap ya ka ne ka testimony kabang la pule kmat jumpi ladang ngindang la ngacap petang biang ya ka testimony ka balai